step ka basuk ka kemen naga benta jong pi baro sa sisin pat naga liang jong ka Good News TV ni ai ku Blei pi baro haga kyrteng ka tiang tam ka jong trai bat unong pinim jong U Khrist ngej bo Blei Jingdonryngkat lembat pi limba jong kani kemiet baro kuwe haga ba pila pat kumni dang step ya ka ban yo ya kani ka step ka ba pernai da ka jingri da ka jing sumar da ka jing da ka jing ker ka jong Blei ka jingpuson ka lyngkot ha ka ni ka step ka long ya ka bangila mynsiem na ka Salm ka ba arusan ka khot ka ba Weibriew ki Ka Ktien ki ba ong kumne tu phai mami shanga bat tu isne yanga nabar ngalong Weibriew bat uba jenjar ngan pulis sa sisi ni ki Ka Ktien ki ba u David hakini ka Salm ong tu phai mami shanga bat tu isne yanga namar ngalong Weibriew bat uba jenjar ka Jinglong Weibriew lani ka Jinglong marway kata ka loneliness kala banwan hanu bat hakanu kanu kapor kawan haki Weibriew ki ba shong haki yang paki ki yang dulan kawan haki Weibriew ki ba shong ha yeng trep yeng skum but u David haki ni ka Salm ka ba arusan ka khot ka ba Weibriew u kerpat U Blei na kata ka Jinglong marway lani na kata ka Jinglong Weibriew ka loneliness ka ba udan but u David kat usiem u ba shong haki yeng siem ngila badong haki yeng paki ki yeng dulan penban umat ya ke Jinglong marway haba ke jinge bat haba ke jingjenjar ka ban yu don shibun ki Weibriew ki ba phai she ki jingbam ki ba pen bu aj haba ka wan ke Jinglong marway don ru wat ki ba khat no yala ka jong ke jingim namar ba kimla ban penja ya ke Jinglong marway lani ka Jinglong Weibriew na ka jingim jongki kata ka loneliness don pat ki Weibriew ki ba don Hapdeng jong upat ba penban kilong marway namar ki jing bat ki jing jenjar ki ba ban yaki bat habala ban khia haga jingmut haga jing perkhat jongki wat la ki shong Hapdeng jong upat ba penban kilong la ka jong ka perthai bat kilong Weibriew ki psychologist ki shem baka jing perkhat palat lani ka jing ban khia jong ka jingmut jing perkhat namar ki jing sngosi lani namar ki jing khuslai kala banyalam shaka Jinglong marway Ka Ktien pareng kiong depression can lead to loneliness kan mau ka jing ban khia ka jingmut jing perkhat namar kinu ki jingja kala banyalam yangi shaka Jinglong marway Henry donru shibun pat ki Weibriew ki ba shem badai tang U Jisu ubalong ka jubab ya ka jingim ka balong marway ka jongki ki samla Hebrew habala bread yaki hakal warding kum ka jing penshitom yaki namar bakimtre ban mani dem yau tau statue jong im ne bukat nasa hakata ka them dura penban kimlong marway ki shem bawat Hapdeng jong kata ka warding U Blei Jingdonryngkat bat ki ong ka kitab u Daniel ka lenong ka balai ka khot arfulai hadu arpusan u Moses wat haba udon tang marway hakata ka riklau jong ka Median penban shimlong marway nama de hangta bau yo snow ya ka sur ka jong U Blei ong ka kitab Exodus ka lenong ka balai u Elijah menba ulari haga krem jong ka riklau habulari namar ka jing shepting jong u ya ka Jezebel penban hangta u yo snow ya ka sur ka ba jam jai ong Ka Ktien ka jong U Blei ka ba U Blei ukren hau Elijah Ka Ktien ka ba pinshat bor yo ong ka kitab ka ba ningkong kisim ka lenong ka ba khat kandai ka khot kandai hadu khat pra u Paul bat u Silas haba ki don haka yeng bindi ha Filipi habala set yaki penban kiru kim shimlong marway
Kelio snow U Blei ba uwan yar. Bat ula ai haki. Ya ke jingruai bakin ruai ro U Blei. Haka por shiteng senya. Wada pedeng ki jing jong kata ke yeng mendi. Ong ke kitab ki kam ki apostle. Ke lenong ke bakat riu. Ke rekod ke bakat riu. Haduk ke basau pong. Kumta ngaken tu ya piru ki bapet ya ke ni ke program. Haka no ke nu ke jinglong ke bapipidan. But haka no ke nu ke jing ke bapipi mat. Haka por ke bapi snow long marway. Ken mau lar fi wat U Blei haka jingim jong pi. Jingdonryngkat bat pi. Udan senda jong pi. Bat un pentingan ya pi. Snow tenat U David haka por jong ke jinglong marway. Snap uong ya kini ki Kentien ki banga kwa ban penkut ya kitu ki Kentien ki banga lapuli na ka sedang Salm arpusan ke rekod ke bakat riu tu pai mami shanga bat tu isnei yanga na bangalong Weibriew bat uwe jenjar U Blei Un iarap U Blei Un kershan bor yangi habangin yat lingbai ke ni sngi ngin mat ya ke jingkershan bor ke jong Blei hapdeng ke jing snowlong marway hapdeng ke jing snowlong Weibriew ke jongi namar ki jing ki bangi mat hai ke jingim tungina duai ni aingo ya me ablei namar ke Jingdonryngkat ke jong me mela ri mela sumar mela dala ke ringi le makani ke miet barok ke wei mela ai hangi ya ke jingo tiasuk bat mela penyok pat hangi ya ke step ke ba pernai bat try ha bangin ya ling bai ke ni ke ski hapdeng jiki ba bon ke jing jong ke jingat lenti ke jingim jongi ka teng teng namar kini ki jinge ke bangi mat ni snowlong marway bat ni snowlong Weibriew Henry ni aingo ye me Ka Ktien jo me ka pengen mau yangi mamalong U Blei bi Jingdonryngkat bat ubam je eno yangi yailong ringkat bat niru hagani ke sngi hi baro ko wei shim yangi ko mangilong haga kyrteng ke jamu U Jisu ngeduai amen tu Blei Un kerku yangi baro